Hill Farmers Union HFU Riboy District hagajing alam uba pensyai masyering haringkat kejingadon lang uba Albert Ramde u Presiden ke HFU Raj Yapngar Circle lambat kiwi pat hakahinriu tarik unok pra araja arpusan kilalej ban kitbok kit ruang yau parad khot jongki uba mon lang thangkiu nakasnong madan nong lakhiat ubala syak pen buram Farmer of the Year araja arpusan had Delhi daka Krishi Jagran. Yakani ka khusnam uba mon lang thangki unlet shim na Delhi haringkat ka jing senran lang uba Alphon Bert Carsentiu u General Secretary ke HFU Central Executive Committee barkani ka jing syajir uba mon lang uba dei samla rang ba ubala yeng halaki kijat ta ka kam rijing ri kum kisnyang ka kam rap bat kiwi pat Nolor bau deiru unong ai jing hikai ya kiwi pat kisamla kalong ling ba ka jing pha kerteng ba ka jing tip bania chapang jong u da ka ICAR Uba mon lang unyo priang ya ketika khusnam haka pratari uno pra arja arpusan haka jia lang ha ICAR IARI Pusa Ground New Delhi. Kapor ni penpau ke jing dokumen ke bakrau nomor ba uwe na nong yalam jungi bangi adon ha senda man kapor ban selit shim ban pediang ke awat ke Farmers of the Year Delhi de kum ke jing kitbok ke ruang ani ke sengi ni nakaliang jong ke Hill Farmers Union jong ke Riboy District kaliang jungal sekretari ngai ke kantin kerku kedok kitbok ke ruang ba untuk suk tiga jaka rengkat bat ya i ba Alphon ibade i General Secretary Central Body bala semran lang rengkat bat i ba lang thank you de ke bangi kwa ban penpau ni kapor kalong ba kum samla rang ba simkhia ke kam ba restom ke kam i penpau ke jing dokumen lembah kan kapor ba to kan kam ke jongpi kanang kiu na kapor bat hamtam ba kiwe rukin yo i kan sa ka babaha ka pi tila yalam pi tila kelimpi kumbang itip ba thank you beru samla ba sajid ai training na ka we ke jakas kum we urusas person ba na kaliang ke Hill Farmers Union ngila bu yo u de kane kadai kasap ka ba u don ka punta ka ba u lale banseng kam lajong bat kumjuru ukan i kiweru ba lengba kini kikam ki bau utre galong ke jing kersyan ke jing kasem ke jong u bat ka shnong ka thau bat khamtam ke jing im ke ba shimet ke jong u ta kan ke sngi kitbok kirwiang na kaliang jungi bon poisuk sakte ki jaka tat hadu bau ngon phai na te na Delhi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya